Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam tagasngi. Kindet kumba phos new ye kajalan yam ba shilong banyo ka khubor bas ngotanan ba upo Francis ulathung yu Reverend Bernard Lalu na kilingdo niam jong ka Archdiocese Shillong. Hadu menta kum Chancellor jong ka jo ka Archdiocese kum Auxiliary Bishop jong ka Archdiocese Shillong. Lakha yu Reverend Bernard Lalu haka khandru tarik uyayong siajak na ispa nyopnriu halat lingkot Meghalaya. Balapan kentang ningdo yu haka lai tarik urisau arajan riu. Na kabenta ki Archdiocese jong ka nongba Shillong. Ula Shakri ka Archdiocese kum assistant jong ka St. Paul's Church Upper Shillong ha usnem arajar riu hadu usnem arajar nyo. U administrator jong ka Christ the King College Shillong ha usnem arajar pra. Udin of Studies Hussein Service Center Shillong ha usnem arajar khatnyo hadu arajar arpwe. Udukot ka board jong ka Caritas India ha usnem arajar arpnriu hadu usnem arajar arpsaw. Badnadu usnem arajar arpuar hadu menta u Chancellor jong ka Archdiocese jong ka Nongba Shillong bad u parish priest jong ka Balangba jong ka Mary Help jong ki Kristan laj umkra. Ulalongru udukot barim jong ka Farmers Commission, kumjuru jong ka State Tuberculosis Comorbidity Coordination Committee ka Sarkar Meghalaya. Uni ulingdo uladon ya ka bachelor's degree ha ka education but master of arts ha ka sociology na lor ba uladon ki postgraduate diploma ha ka counseling psychology. Ya gani ka kindon na pennapat ba harum ha ka sinsatjan ha ka pratrik unaiwing arhajar arpsan ha ka porkhat arbaji bat ha CBCI Center ha New Delhi arhajar arpsan. Mentau snem de usnem ubah kerpang ka bedai ba operation ba namar hakini ki snem asnem iklam yo on pelong ya operation ba nakada ko ka klam covid te mentau snem ya la men pelong biang ya ni operation ba te kumta re ke ai ka ba barok ki pai rungai jong ka jalan yang ba shlong hi bolak awai berbuat kiwai ki jalan yang ki ba marjan ru ki angnut ban yo biang ya operation ba si sen pat te de ki ai ki chu ku dok chu blai ya ingu yu blai bola betin lenti yangi ba de ki arab ko chu menta ngilala ban lai na kan ka khlam covid bat nyala ban pelong biang si sen pat ya kan ka operation ba ka ban salam ha ka khalai tarik mentau benai te ngi nakaliang chung ka parish kumba chuyat malaka pori ngilaya bu ya kacing pengkhrek hakaba ki kam kilaya chakmat lang ba ki sang repair ki badai chung ka parish da kacing kersan lem jong ki wai padu ki sang na ki parisar repair te ki program ki pengkhrek ki meeting repair ngilaya lut chakmat bat mentangi abstang kata kesengi bakar pang mentau snem kalong ba kani kacing pengkhrek kamdai atang kacing pengkhrek kabalong kenca sabar kendrai ngiladon do kacing pengkhrek bakenca mensim hakaba lamba kacing khot kacing wer ci Archbishop ya kejalan yang borok wehi ban ya pelong ya kacing doai nobena kendai sengi lenter nak benta kacing job jong ni operation menam ta borok ki ban wan masih benta hakani operation manakali yang kaparis ru hakini isi banawan ngin se pelong tridum si palai stodiang sesejan pandoi kerpang nam ta kani operation kenang ba kani kacing pengkhrek nam ta operation kan namdai tangki ki ba pau sabar kendrai ru kenong kacing pengkhrek bakenca mensim da kacing doai kenang ba borok ki pai ki jong blai ki bawan masih mentah operation ba kin yomat ya kacing kacing snai ki jong blai khamtam kin yomat yo jisu ha ki khres bkhoi ka ba kilayawan kenang nak bentak kata pakum chu ro kenang ba kani kacing ya operation ji kalong kacing sakhi nak bentak ki bai padu ki ban ya yo ki ban pek ya kani kacing ya ru blai ke jongi te hakata ka rukom ikan tu ya barok ki pai ki jong blai ru ki bawan masih mentah kani operation begin wan kani ke mesim jong ru blai man ni kerpat ya barok ki bawan masih mentah ke operation bakini ya ka operation kini simentalang kum ka ji ya simentalang kum kan hon balang jong ka jalan yam hi barok awai ban ni kenturu ya barok ki pai ki jong blai ki bawan masih mentah hakani ke operation ba ki dai ban le dan buram dan akor ki dai ban le khoi le subah bat kin kiar na ka cimbret pathari ki nyut ki nyer ndekin bu ka caka ka bala penbaik bala bu ki kriak ki pulo keleng-keleng kenang ba kan ruan ra ri ki khoi ki subah om ya ka cing pencek liaru ya ki mai mariam dia kata ka dai ai ki kuntu nakaliang jong ka parisu
Hakabedai bakitridum ngin pelong hakas ngi palai si thodiang basi sejang dakaba ki kunhun roniam ba fer ki bahap po kaparis demokrat kini penia ya kan kecing doi tridum kaban long sansiteng janmiat ba kan kecing doi tridum kan dei kecing doi hakabangi penik por khambon hi hakacimani sakramen hakaprosyon ba Archbishop Victor Lengdo ibari Archbishop Jongke Selong insalong maihi kongsan hakabedai bat kaneka prosyon ba namar nakabantai Archbishop Victor kanekandai ka prosyon ba banakong ji ina du biwan masimti Archbishop Jongke Selong namar hakatuki por kawan ka khlam covid khmiok ban pelong prosyon te kanekandai ka prosyon banakong nakabantai ji